Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Da ki hajar ki paidbah ki la wan ïashim bynta ha ka jingïaid paidbah kaba la long ha sor Jowai ha ka 18 tarik u Nohprah 2019 ban pyrshah ïa ka aiñ Citizenship Amendment Act 2019 ba la khot pynlong da ki saw tylli ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, ka Jaintia Student Union, ka Khasi Students Union bad ka Hynñiewtrep National Youth Front. Ïa kane ka jingïaid paidbah la sdang na ka Lad Kiang Nangbah College ba la pynkut pat ha Ïawmusiang, ha kaba la wan ïashim bynta lang da ki paidbah ba kynthup ruh ïa ki nongïalam jong ka Synjuk ki Waheh Shnong Ri Jaintia, ka Synjuk ki Nongshong Ïew, ka All Biate Students Association nalor kiwei kiwei. Ha kane ka jingïaid paidbah ki nongïalam jong ki saw seng ki la pynshai halor ka jingma kaba ap ïa ka jylla na ka jingpynlong aiñ ïa ka Citizenship Amendment Act 2019. Bangladeshi, go back! Go back! Go back! Pakistani, go back! Go back! Go back! Pakistani, go back! Go back! Go back! Afghanistan, go back! Go back! Go back! Afghanistan, go back! Go back! Go back! We want ILP! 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 We oppose! We oppose! No ILP! BJP! BJP! We oppose! We oppose! Modi ji, go down! Modi ji, go down! Amit Shah, go down! Amit Shah, go down! Nongshit kylla! Nongshit kylla! Nongshit kylla! Nongshit kylla! No ILP! No ILP! No ILP! No ILP! Sanpor Shullai! Sanpor Shullai! Sanpor Shullai! Sanpor Shullai! Sanpor Shullai! Hari Lajong! Hari Lajong! Hari Lajong! Hari Lajong! Ngi don lai tylli ki bynta haba la ngi kwah ban pass ne ban ïakren ïa kino ki issue jong ka jaitbynriew. Ka issue of influx ka hap hapoh concurrent list. Lada ka state government ka state list ka la pass, ki dei ban ïoh ïa ka jingmohor, ïa ka jingrecommend na ka union list, ka mut na central government. Te ngan ïathuh ïa phi, hooid, lashai ka sngi ka dei ka jingsdang ba na ka liang jong ka jylla Meghalaya kan pynpaw sha ka sorkar India ba ngi donkam ïa ka ban pyntreikam noh ïa kane ka ILP ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew ha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei kaba sah ka long ba kum ka jaitbynriew mynta ngi donkam ban long ka jingïatylli kawei ba ngin mih, ba ngin pynsngew sha ka tyndong shkor jong ka sorkar India. Ba lada phim ai ILP ïa ngi, ai lain noh ïa ngi na ka ri India. Dei ne em dei? Lyngba ka jingïatylli ym don kino ki kynhun ba lah ban wan ban ïaleh ïa ngi kum ka jaitbynriew. Bad sa kawei nga kwah ban ong ïa phi ba kum ka jaitbynriew nangne shakhmat Nangne shakhmat ngi dei ban ïohi ïa kaei ki jingjia kum la jia ha kiwei ki jylla jong thaiñ lam mihngi. Lyngba ka North East Indigenous People Forum nga la ïoh ban leit ïuh kjat ha man la ki jylla, ki jylla Nagaland, ki jylla Mizoram, ki jylla Manipur, bad ba sngewsih nga ïathuh ïa phi, kawei na ki jingjia kaba la jia hapoh Tripura. Nga la ïakynduh ïa ki rangbah briew hangtei. Nga la ïohi ïa ka jingjia ba ma ki hi ka long ki jaitbynriew kiba rit paid ha ka jylla ka jong ki, ha ka ri ka jong ki. Nga kylli kaei ka daw, ka jingïathuh ka jong ki ka long ba dei lyngba ka jingsngewbriew. Ki long shuwa mynshuwa ka jong ngi, ka jingsngewbriew ka jong ki. Ïa kaba ha kato ka por ki khar Bangla ka don ka jingïaleh ka thma. Khar, ka thma jong ka Bangla. La ai lad ïa kita ki khar Bangla, Hindu Bangali, Hindu Bangali, ba kin wan ba kin rieh tngen ha kita ki refugee colony hapoh Tripura. Kine ki long kum ki seiñbuh. Lada ki la syaid ïa utu u nongsumar ruh ki buh kylla kumba la jia mynta ha ka jylla Tripura, nga ïathuh ïa phi. Kaba sngewsih, haba ngi la leit ban pynlong ka jingïalang, ngi la ïalum kumne, la ïalum paidbah kumne. Nga ïathuh ïa phi, la wan ka district administration ban pynsangeh ïa ha kata ka nongbah Tripura ban phah ïa ngi ban leit sha ki jaka kyndong ban pynlong ka jingïalang. Namar balei ïa u, la wan kita ki Hindu Bangla, ki Hindu Bangali ban pyrshah ha ka jylla ka jong ki trai ri trai muluk. Te ngi kum ka jaitbynriew ngi kwah, ngi lah mo ban shah haduh katta ba kan jia ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Da lei lei ruh kumba nga ong ïa phi mynta, ngi shu shim kylliang ïa kane ka pateng na ki ban sa wan. Ngi shu shim kylliang ïa kane ka pateng na ki ban sa wan. Te ka ktien nongwei ka ong kumno? We'll give our today for the better of their tomorrow. Dei ne ym dei ne? Ngin ai ïa ka mynta na ka bynta ka jingbha jong ka pateng ki ban sa wan. Ba kum kawei ka jaitbynriew ba ngin siew thiah, ba ngin ïa mih lang ryntih, ba ngin pynsngew ïa ka sorkar India ba ngi kum ka jaitbynriew ngi donkam palat ïa kata ka lad ka jingïada ïa ngi kum ka jaitbynriew kum ka aiñ ILP. Namar ka jingthmu jong ka sorkar India, katkum ka jingshim jingkheiñ jong ngi kum ka seng, ngi la lap ba ka jingthmu ban pynrung ïa kita ki Bengali Hindu kiba don ha kine ki khappud bapher bapher jong ka ri India, ki don kumba 140 lak ngut kiban ïoh ban rung lyngba kane ka CAA. Te ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid, tang hapoh 20 lak ki tang sa wan kum ma ki ha kane ka jylla ka jong ngi, ngi la shah tyllep ba ngi la jah lut na kane ka sla pyrthei. Doh doh ïa kata ka Article 370. Namar balei ïa u, ki jaitbynriew Jammu and Kashmir ki ïohthiah ha kine ki 9 snem. Ïa 9 snem ki ïohthiah. Te ta ka daw ka jaitbynriew kaba ïakhih ka dei ka jaitbynriew kaba im. Te ngi ruh ngi dei ban long ka jaitbynriew kaba ïakhih khnang ba ka pateng bad ka jaitbynriew jong ngi kan im hangne shakhmat. Ba ïa silat tam dien phi, mynta wan mynstep mynkawi, wow pynkylla ki ïa ka Land Transfer Act, ïa ka dep register phi, wow ong ki, wow chah phi chong kine ki para nong India. Neibhah kine ki mynder ki daw wan na kyllaiñ kyllaiñ ka ri, daw ïoh ki ïa ka jinglong trei chnong lyngba kane ka bill lane ka Act ka demand katne. Nga khut o lane pynsñiaw o ha ki ynñiaw tylli ki chkor yong ki nongmihkhmat, yong ki khon yong ka ri Jaintia, ki MLA ki em haitai ha Legislative Assembly. Sñiaw ïa ini, peit ïa ini jingud jingnam yong ki khon ki paid ki riot yong ka ri Jaintia. Jied ïa kane ka ILP, choh ïa ka dwar yong ka sorkar India, ïa u e ka i kam ka Christmas gift. Ka synjuk yong ki waheh chnong yong ka ri Jaintia ïoh Christmas gift ïa ka village VAB, lane ka village bill, ko da man ka Act. Ha kane la kheiñ o, kane ka jingïakhih ka ri Jaintia man ko kawa ktah bha. Ka ri Jaintia lada peit phi ïa ka map yong ka Meghalaya, em ko ha khmut yong ka Bangladesh. Katwa kamte lada i u ïaleh pyrshah i, challenge haitai la ïa. Lada kitai ki 40 million u wan ki, namar ka Meghalaya, khamtam ka Jaintia Hills District yong i, ka ïatang tam ka Bangla. Phi mutdur phi, namar ki Bangla u lai ki syndon ki thaw jngai, tip i ki waduh kam ki, kam ki kam i, ym poi thaw ki. Te kat kam te u tur hi ki lyngba i thaw i wajan, to mut lyngba ki pud ki ang yong i. I la hi joi por u kyrchan i ïa i jingthmu yong ka sorkar Meghalaya, khnang wa man ïoh ïa ka ILP, Lada khreh kam makna kata ka CAB leh pynïoh ïa da ko khreh kam sa i. Haitai hapoh Ladrymbai lada peit i, i u chah telep. Kwah i mrin kawi u ka pateng yong i. Ïoh ki paidbah, lada phi ki paidbah mih shaphrang. Kynmaw wa ka pateng yong i mynstep kawi daw ïeng rasong ko. Ym kwah i u man ki nongtong um ne ki nongthoh deiñ yong wan wan paidbru ha kani ka ri yong i. Ym hoi i de lei lei. Kamte kwah i ong ïa ka sorkar, sorkar chim kini ka message. Naduh 2013 ngi khih dawai ka ILP. Ïa ong ïa phi na ka liang ki nongïalam yong ka KSU, 30, 40 ngut chah set byndi haduh ar bnai le bnai shiteng. Te mynta dawa ïa ka ILP. Ka sorkar chim ïa ki khubor lada phi pynkhreh kam ïa ka ILP, ham pynbor i u rah suloi. Paidbah mem jingmut i ïa ki. Hadien ba sorkar wan rah kiti ki aiñ u pasi radang ïa phi ïa nga. Kamte kam sorkar ïa u burom phai ki khmat sha paidbah. Ka sorkar ïa u burom phai ki khmat shapoh ka Ri Lum Khasi Jaiñtia yong i. Ham pynbor i u keiñ suloi. Kata to khubor nga kwah wanrah ha khmat yong ka sorkar. Kynmaw hai kani u nongwei to u nongwei ham ong aw pli. Aw pli wan ha yung yong nga. Kynmaw hadien man ïa u phi mynstep kawi ïa phi ku ong aw pli ïa phi to wa radang kawi ka sngi.